jingpule na kita pa u Samuel kalenong kabahinyo kadkhot saw hadu san khat hadu khat saw ban khat Henry la jia bahagatahi kamit ktien utrai kalapoi ha unathan khi yathu ya ushakri jonga udaben kumne utrai uong hatu phintei kawei kayeng bangan shong enda kisni jungpi kilakon pat philathia ban kikpa jongpi ngan sakin tiu saya ukhun jongpi uban sami na kamet jongpi pat ngan sapen scam ya kahima jungu une unsate kawei kayeng haga kerteng jonga pat ngan sapen scam ya ka khet jong ka jinglong sim jungu shi junom ngan salong ukpa jungu pat un salong ukhun jonga lada ule kam bomban ngan sa simpat yu da uding du kumbale kibriu da ki jingkawon kumba jule kibriu ya ki ying jongpi mat ki jinglong sim jongpi an sapen scam shi junom hakmat jonga ya ka khet jongpi an sapen ne shi junom ka ktien jong utrai kasam prapu khandai grkhot iwei hadu saw arpu Henryu bat arpu pra gan rwai junom ya ka jing e jome a try da ka shintur jonga gan ben bana ya ka mensium bat jutang jome ha ki pateng baro ya ka ne ngan plashai ko bom jokon ka jing e jome kala thau ya ki beneng Henry banya ki ne baro ka kham scam ka mensium bat jutang jome me lo ong ngala yate jutang bat ubala jit jonga ngala smai how daben ushakri jonga ngan penne yaki khun kik siu jongpi junom ngan te ya ka khet jongpi pansa pateng la pateng unso perta shanga belong ukpa bat Blei junga unong da bat unong pen im jonga ngan bat junom yala ka kolar hau ka jutang jonga bat u kan ne scam ka jingpule na ka shithi u Paulus bokhuja ki Kristan harom kalandong ka basaw ka dukhot khatlai khat Henryu hadu khat fra ban arphuan ka jingkular hau Abraham bat ki khun kiksiu jong u pakin yo pateng ya ka birthday kam wan na ka an Henry na ka hong da ka jingen kumta baro ka shong ha ka jingen baro ka long ka jing ia bat kumta ya ka jingyo pateng balakular kila banyo baro ki khun kiksiu jong u Abraham omtang kitu ki barakhe an Henry baro ki banget kumba langet mau u Abraham ulong ukpa jungi baro kumba latho ngala penlong yopi ukpa jongbun ba ki jat ben riu hooi ulong ukpa jungi hakmat u Blei ya uba u langen uba pen empat ya ki bayam bat ubathau ya ki a baro na kasuda u Abraham ulangen bat ulakermen wat la om idan jingkermen bat kumta ulakella long ukpa jongbun ba ki jat ben riu thik kumba la yathu ya u shisin an sabun katne ki khun kiksiu jongphi na kane ka daw ka jinge jong u kala pen man hok ya u ka ktien jong utrai ka gospel kat kum Matthews bukhui kilanong ka baningkong ka dukhot khat Henryu khat fra du arphuai ban arphu saw u Jacob ulalong ukpa jong u Joseph u tanga ka Maria na ka ba lakha ya u Jesu ya u ba lakhot u Chris ka jingkha ya u Jesu Chris ka long kumne ka kmi jong u ka Maria kalayate ktien bat u Joseph Henry shwa bakin ye boy la shem bakalapun na mensiam bokhui
kumta u Joseph utnga jongka bau long ubahau pat kwa ban that rong yaka ulamun ban pelait no yaka jar jar Henry kat ba udang perkhat chapang kane u angel u try ulapau ha ke jingpo sniu bat ulaong ko Joseph ku khun udaben wat khau en man shim tnga ya kamaria na ba ita iba kala seng ilong na min sim bukhun kan sakha ukhun pat phin sakhot kerteng jisu ja u namar un pen em yala ki pa na ki pop jongki kumta habau Joseph ulaken den na bathia ulale kumba angel utrai lopata yu pat ula shim tnga ya kamaria ka gospel jong utrai